Kani gadega Batisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Henin kasngi lifeway tarik unaitung u Chief Executive Member jongka Khadc Hills Autonomous District Council uba HS Shila ulayatu bayaka Khadc Hills Autonomous District Khadc Social Custom of Lineage Second Amendment Bill arhajar khatpra on pa shaki Nongsaid an nagabenta ban penbha shu yaka namarkidon gibenta gibadang happek bat penbha yakani garai lashim daga Executive Committee kabalalong hakasingi baar. Habaya keren berkinong thok kubor hadin balawai kani kejingalang jongga Executive Committee. Uba HS sila ulaong baga isi kan sa penmi daga Executive Order ban pentrekam haswa ban khot daga Special Session ban menjuri ya ke bill. Lengba kani kejing penbha ka isi kan kuntup langru ya ki shenrang ha kani ka Amendment Bill ka baar. Uba sila ulay tu ru baya kani ka bill on aikar teng no daga Khadc Jaintia Hills Autonomous District Khadc Social Custom of Lineage Second Amendment Bill arhajar khatpra bat ka Executive Committee jong u kan saya kendu ya u CEM bat EM ka JHADC banyak keren bakan wanra lang kum kani ka juk ka bill Jaintia Hills ru. Haga juk ka por ba shala ulay tu ru baga isi ka balalong ha kasingi baar kala menjuri ka jing turwa jong u bantung ya uba Robert June Karjarin uba de President jong ka Hinyo Trap Youth Council bat uba long ru uway na ki Nongsaid an ka jela kum legal advisor jong u CEM. Beningkong ipen pau ya kajing sngo mu kajongi ya ki babun ki seng phalang ya ki babun ki jing tho lingwa ki message ki ai ki mobile ba ta ya ki telephone call adin ba ka ki sikala pass ya tu ka Second Amendment Bill chu Khadc Lineage Act 1997 ti ashu kwa iben pen pau ni ba Lesi badang ki dang san ki badang hakini snem ki pada sufu baham. Mereka ni kalau de adu por ke ba wat ke sedang ban mi ni kong syabar ban chimi kampai ba harus nem nyokupra kini ke di isu ke ba hakiti por. Por kadang kan ba jing so persyak jing beri ya jing syok khle. 78 di hakini ski ban kalau sedang ja nomor ba lomba la syarem itu ki por macam ikan mau maka 1978 kami tahu itu surta lama rejing ketang jong pai ba lomba tang hadin kat tu kan ni por ikun jong chief minister le to baru mau 78 maka bau ya rejing nak kawangi kiu sujurong hiar 78 kamu ketang kau bagi pai ba kin kan mau lomba ha kasi jungi hi udah ketang hadu kata-kata ya kan dia som khakhle te minta kala nang ya buat pilih haki yang beri pilih haki nu cakap ki beri keren be ya kan dia te minta apa kala wan pat kan dia ba minta kasin ke jingkimen apa khara leng so dong beri wan sini baru kendu yang ki bada kemen te nim super ya ki katukat ni ki long kemi ki rangba ki ba kwa ban ong ba kam de ban jah ni tingi tip hi ni ki daw ki ba shai ki dar ba ki hab hi ban ong ya kata tingi kwa ban pen pa ya kata ngala i ke jinge keren minin na pokati 7 ke jinge debate jo ki hdo ti ko bi ko bakla ko ba na ki tu ki ba tho ko kubor ba ki tu ki ba keren minin ru ki ong ba ban pendu no ya ka jing sim jai na ko kimi kata kam judon abang kong yang kasih abang itu sesorong hingga di keba ngidi kata Lineage Society kaba simjai na email te ndi kinong keren borobor kiong kismo persyak bandu no kata kajing simjai kata kadi kajing persutu bakala kata rai kalong ba desa council ka ban pene ya kani kaba kerpang ha ka pertai kaba tamangi bot goro ku mangitip mentagi ba simjai na ka kimi bat ku mangi ong bang idon ka khenkur khenka dia kata ngi dah kain koridor dan mana-mana ban hikai lagi kata ngitip ngida ong kan usi ngi jukren ba hapo jai bendri jungi om judon ki baken sha wat la deren ki ba deko ki ba anna baken sha kim don namar kam don ka jingi tu ku kasnam namar kadan ka kain kur kain kha por shong kha shongman dinak ta daw ki tu ki di ki kumang ong pi ba ngi phasing don lightly ki mau bersiu ka tin ka thli khndo ka siap kain kur kain kha kita lightly ki mau bersiu jungi di dan pagi bestang ban pensutu bakalar kumai pat di kani ke jingwan menta ban sim ya kani kalong ba ban
te song me ka jai bendri jungi te ka jika kum ko prosedur kalong ba ka tu ka amendment bill kam dei bala pasir ki ka dei benong ka kum ko prosedur laisengi hak kusngi move ya introduction i debate tang ya general principle the next day ka kum bala nong chairman bakin file ka amendment but hak third day bantik ya ka into constitution clause by clause tene ka ik bejam maria bu ya ka tu ka amendment bill second amendment bill tu bi ka bethai ka ying dal ba wa pala do kata-kata ka jingi shun ka jingi dom jogi pedang jogi khat nyau be khat argut ka ja no pini ki jingi kren na kaliang jong ki MDC ki badan na kaliang jong ka opposition congress uba ban basai moi wat do ba albinus lindo mangimpai berkat ulai ban kren dak tu kren mat lagi pai ba ki sngap ya ka jing kren jong kinda jau man kan no ba kan ka jing shong kha khle kala ba mi ka mensim jong ki bri jong jing keren way MDC parjudan menu bakini keren din lalak le keren dot bar khoi dang tangi suthu ba nilalong yun na mas la khaski bangi dei bania ya dom wan ra ka jing lo koi hang tu ka diga dor jong ki MDC bat ngada so pang ben sim ba don ki ba ong ba tang at kun dai ngut ki rai kini ki arab kun dai ngut ki dei bla jit do pai ba ki tu ki ba ong kum jong ba jon kharsieng election na sin ju job na hiban job kum kitu gibriu nomor wat ya kani ke isu bakat kanir kita wat daw mentan na ka isi ngila syong ngila rai ba ki CM weru na pedeng ki nong krit rusha kim la bandon sho po tu garan council ke tu ke private organization na ka banta ban kentiu yo we briu in all respect politics ne ka kanu guru ti in sapre ni kata ti ang tu ngi iba ka men sim jongi ki MDC kalong ka ba na ka banta ka jai ben riu kalong ka ba khan palat ti kum ta ni pas nim sibong ki ba wat kamut banong bakini kila do ya ka julong khasi hisap belagin so pala ya kata ka jong bon na pedeng ki bri jongi haba ki thok pra khasi ba ki mon na yeng wala ka di khun khadu ka na yeng sem ki ong pi thok yo ni bri ngim pediang ong to shim no ipi ngam tre su julong khadu ka mi sun na yeng daliri kile hagi agi paisha kom ngai laki ngai Hindu ngai Kristen ngai kanunu haba kila ngai banai situ na ka yeng kim kwa ki banai ki denounce ba kai ka hok su ki kile no situ dan dia kile ni orang ni dekat an kambit haba ki practice ki beri haba kila don kata kamon banai sita dia mentah haba kila don kata ke jingsko ba new shi kuru ke jaga banai sita ni kam syak ni ka an melele ngalai ya kata ke bakta ya don kata ke jing kita conviction jaga beling ni wada dekat an bit bat nak kwa ban keren hang ni da ba syai kidar khamtam kilong kubi ki di bersungku kan kenu ke yeng ke badang la ban control ya laki joki khun minta ka general tendency kalong ba na shu ban control ya ki khun samla joki minta laki yeng sem don kam lada ni mon da ka an don da ka wi pat thang yeng thang kali ndur umlong ban rumlong office picketing rumlong leit long agency rumlong thada ka an rumlong ai ba ko kong ragat ko Patricia Mukim ba ki jong ki chairperson jong ka women's but ki ni keren da ka ek balong da ka ain ru gamlong hato ka dim di makini di bangi ban pimi ini ya ain ban ya dai ka jai bendu ki simagi ki jigit kli ngundu banong ipi ba don na pedeng kitu ki nong yalam ban persya ikini ka bil ke ba ki khun jong ki le sikil abu ski ban pinya thok bu khar kisah tari gi ketu kubur ni keren nak bentar jai ben riu ni ka kata bahiyang basem jogi bobun bala yo lok har bahiyang ni ong ya ketu ke shong ha shong man ka bala adep menshwa kala adep ngin sim ba kalong kato ngim ong ka bahas ni ka bala adep ni buromi ki kumju dan chu ka jing keren kunu ru masturat bon ba ki ba yo lok har ni ki mong i menta ki ong kala biak lade hi banwan ra ya ni tanggi ni khindian hun kini ki ba kimla shu ban phai se jai ban ri ju ki nama ki pe chakmat kila de ki kim de tang ki national kila de ki international community ka standard ju ki ka long pala ki no te kata ka bang ko ban bu ipi te mantan ngi hapo ka AC ngi la rai ba in permit da ka executive order ya ki tu ki clause ki ba ya tengku hadin mangila insert ya kini ka amendment ki bagi wan ra kini ka santri te mantan ngi dang pa ki legal expert jungi makin pek away ka close tengah kerpat biang sasin ya gitu ki long kemi bar hoi ki ya persya makin
ngiburom ya kai kabala de jala de jat ndai ana ni sakmat bat mentangi nang kai ka bangi kwa menta ban le kolong ba ni khot ya ki kur dorbar kur kin wan register no apo jong ka district council bat kin don sibon ka jing kli halor jongki yala ka kur habangi la pas ya ka ni ka ap ya sa ban ap ya ka jing rai jong governor ti governor unum dan hidak ko lat nama ka wai pagawai ka jai ben riu mizo naga ki arun de chali ka leng sodong ki ya da ya la ka jai ben riu tak jai ben jengi ka num dan dikper bam nak long ki ya da kinaga dang food manage po naga bila ngi te wi la le tu na ka tu ko hu jo pi phile ya thoi banaban lakut nakam banda ongi em ti berbor ki long ha ka tadur ti ka ba kasa man ta ka long ba ngi don kam kindiat ya ka amendment buat di ka keteng juga ni ong khasi lineage act ti menta ka la don ka jing ajimut na kalian juga ba jarin maka di man khasi jentia lineage ti hajentia ru kin ya da ka ju hi namala define khasi kan mi boy war riam upnar boy maram ulingam gitu mo tu jentia ru na ka ju hi tina kadang ngi ai no ka wi ka keteng ti kan ingin sabu ba ban ya keren mat UCM bar ka executive committee juga Aiti Hills kiru kin ai khasi jentia lineage kalang bakan long tangkawi ti ngim yu iba ndon bala ban khang ya kani ndon bala ban khang ya kani ka bil so tanat jing slur jong ni kong khangat benang phimla ban yo ti nam taki interest jong ki to ka dehi tendri mangi ba ko ban jadai ka jai mendir te yo kadi kani ka bagi don kap yo state ka jong ngim don put usam ni menta ngi hab ya dai ya kani ini bakani pun kilong kami kin sami lada ka gubernur kwa la sarkar kwa kilong kami kin mi ba ndei tang kini ki si hali ar hali ki banang bastat ki be shong shuki de kim don value area maki ken ya ka jai ban ri ndei maki